ka jingeh ka tynrai jong ka jingeh kami na ka reservation policy ka bha thungkam jong ka sarkar jila kawala sandur la sanphuai sinem tamai ka don ka jingduna ka bakrau daina mar ka tadau ngin pen snow happy way pe way balai bangidan kam balingba kani ka por ka bamata banpha ya ka khubor ka bashai ya gitu gi emily ka bamikmat yangi bagin snow thu kin lechying kin puli ya kani ka policy kin perkhat kin pension nongrem bakin snow thu balara ka sarkar kamtre ban penkala ya ka reservation policy ki sama gi jingi kin mya kam khatsan arpo laipo snem hadin hato ki hon hato kita ki nangram ki bakam magi ki nangram ki hon mashipundat pilai menen menchisni habala pat ya kita ki jingkhot kam banthun kam kumno galaja ki khna jingi kimyala chu kandan shu kala kandan shu galinti ini yo jingtep badan ki department kiba ki jangi ki sama ki jingi kila 3F mentala ka pasausan snem baraka por ba artai sikapos kami artli bagata kademi tangam ta kini ki para ki jingi ki badan syagaru ladono shano gilet kartayo kam kim don shu kata kami namar kadon kajing ko jong ka reservation policy namar bagata ka bha thungkam kamlong katkom kajing don pat jong ginong shongshnong lani gini ki tribal ki basa ha kani ka jila ka jingi Oh